President ke Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC ubalongru MP Barim ke Jala uba Vincent H Pala ulong baka sang kampat yakran AA na kabentak election siteng samoy jong ke MP Lok Sabha henreikan apshua hadu bandadap shibenai ke jingklat no jong MP ke Lok Sabha u Dr. Ricky EJ Singkan bat kalapan paru ya ke jing bomhun halor ke mangtengka jong ke Sorka Meghalaya. Ka Meghalaya Pradesh Congress Committee kelakdo yak jingbam hon halor kamang tengka ke sarkar keladapan pemeraction. Wala ke sarkar MDA kalaplut palat nreu hajar lai spak lor tengka nak bentak kesenam hajar arpusan hajar arpunreu. General Secretary ke MPCC uba Manuel Padwar ulokno bakani ke tengka kampo supat ba baduk besok ndai karung tang hakikiti gikat tu kani gibreu badan bor. Ula kedau banaka news pa anru pau lor tengka bala pendot kesenam hajar arpau haro arpuar kebentak kebahe kalet tang sekawai ke kenhuan. Ba penlong ya gibreu spa banang ruspa bat kibaduk bakin nang duk. Wala kejeng pelur kakot kakia kakio syaka hajar lor tengka uba Manuel Padwar pat ulong bakani kedai namar kejeng kiudor kidawai. Dakum bakat sauna shispa. Ob namar bagajing syakri kala khambah. Ke MPCC ke Sokya lor kejing kiau ke drop out rate dan ya kejing ie no school stengpor. Ula kedau basau pulai nak shispa kilong yang ha Meghalaya kidai ke badan ki kemie ki bamdan show yo kepala ni ki single mothers. Ki ba penlong ya ki ban hab ie no school stengpor ki kon namar kejing kerdo kam. Bat kejing bambiang ka kam shispa sing. Kat kum ganiti ayok kumba ar punyo point nyo kendai nak shispa kata kumba kendai hado shpulak ngot. Kibreo ha Meghalaya kidang long kibadok. Uba Manuel Badwar lo kentul ke sarkar ban penbentai ke pisah syabaro kinong syong shnong. Balengi kwa ban penni ya kani syakmat namal ba ni ui lai sautili ki ba le singi khap ya pet kham benya. Kabaningkong kadi kata ka capital expenditure meaning kabajing pelut ke sarkar hakano rukom ban kentiu ya kayo kakot ban kentiu kata ki asset creation kenang ba hadian habot kindan ki jingmi ki baper how news nem ubaw yad man hakani ke sarkar ko ong kala pelut kumba 100,000 crore lais 100,000 lais pak na 100 crore namata ka capital expenditure ini capital expenditure kamde tanggawai kadang artli jad kadang ka capital outlay but kadang kita ki interest payment and so on and so forth hoy ke sarkar kala khampanut khambon ini ke interest payment lu kala nang kiu khambon shushu kala poi sikiu kala poi kumba arspa crore sisnam tang ke interest payment telada ka sarkar ka sedang man penut khambon ru nginget ya kata hoy kala penut khambon ini habakut pan kejingkeli ke bakham ngikwa ban kham pen suthu ikipat ba kolong ba kani kejing pelut jong sarkar kapoi sah ne em sikipat ba ki baret ki baria kapoi sah ne em sikipat ba ki badon kam ban kentiu ya kayo kot jongki kapoi sah ne em bat kapen mi ne em kita kijat kam ki baper pendapat ka unemployment rate jongi hapo ka state Meghalaya kala dei kumno ru 100% plus lada pipet ka unemployment rate jong ka urban le khamtam hasor kisor baper kala adai kumba khat R% kam dei ka bakai ka unemployment rate lada pipet khamtam ki khina ki benang khilung menta ki benang wat ki kam ki baper te ka jing pelut jong ka pisai jong ka sarkar kat jing pet jongi hi ngim yu i ba kata ka spa ka pho ka let shisha ni em sikita ki pri baper ngan chu ai pi tang iwe nuksa hau usnem nadu usnem hajar arpuar deh hajar arpu hadu usnem hajar arpuar ngisai ke data jong ke PWD baki omba kumba news pa khat sau crore ne news pa sau crore ka PWD ka penlut ki project ki baper jong PWD hi ki arsnem handai lada pipet pan na kita ka pisah ka baka la penlut ke PWD hi projects jong ki public projects ki bak penyan ka PWD kumba sau spa tam crore kalet tang sha ubay brio kalet tang sha ka ke parti telada pimut sisa ba kata ditang ka nuksa ba shu ai tang ni iway department takamut sisa ken ha baki om ki brio ba spa ka pho kalet tang sha khindiat ki ti par ka spa ka pho kala nang pen kiu shu yaki kam dei ga dei ba shukran ktin ham saya mo kala dei ktin ka ba se ka shong nong rim ha si sahi te kita ki jing penlut ng sarkar kita ka peni ba ka sarkar pleng ha kanu kom la ka penmi i ka pisa ban penlut makana ru mdei ba ka ong ba ka aya ba pun ba ba knam ban kentiu ka yo ka kot jong
barok khaj ban improve ya ta ka quality of life jong barok khaj ne ka shu ai be thik be tangi ki bre ki jong la jong shu ai be thik tangi ki bre ba le si ke nang khrau ka spa jong ki le si ke nang khrau ka party ka ba dang rule menta te kum ha kata ka kenti la da pi pej ba ke yap mano ngi yap ngi pej ba te la da ka sarkar ka pen kop so kan no ru ba khala pen lut pisa shibun ban kentiu ya kayo ban kentiu ya ka state ne tu ke jing kentiu jong ka state kata ka GSDP bala nang kio ka nami usnem kata ka spending ka bala nang kio man usnem ne ha ba kut pan ngim yu i ba ka tu ka spending ka lej pan ne em shi ba bon ngur ki breu ki yo tang khnet ngur ki breu kata ri ka first and foremost ka bangi kwa man kali ya na kaliang jong ka party ya ka sarkar ka ba menta bat ngi kentu ya ki lada ka long nang ni shakman nai le kan kumta namar ba kalapoi ka kalapoi ka por ka pale sing in a pet in ya chrum cheneng yu i bo pon palat ki khna manta kim yo ka kam ka jam kim yo ka ta ka opportunity ban trai kam ru ngi mi i shisha hita ba ka wealth creation ma ban ong ka spa ka pho ban kan ti ka yo ka kot kam da le shisha hi ki pa ba ro khaj la de ngi phai pan na ka capital expenditure let's say ka health department ma ka health u ka kata ka ban shu ong no ka health jom ki pai ba hi ban shu ong dai ina pet kum ka long manta ha ka health budget jong sarkar kum ka ong ba kala spend pisah laki laka nadu pina pen nadu usnem arhajar arhuwai hoai ka spend tang kum ba 6000 spa sa ko ar crore hausnem arhajar arfusan arfunriu kala spend kum ba arhajar crore kala long double ngam ong ba ka klem spend ka sarkar hendai la da pipet shisha hipat ya ka kot ka khia am kham tam ki mar ki mata jong ka kot ka khia la da pipet ya ka CT scan machine la da pipet ya ki dawai la da pipet ya ki ru ki ba penan kam shisha hi ka kot ka khia ka de ka ba ka inflation jong ka kot jong ki mar ki mata jong ka kot ka khia kim de ka inflation ka ba de jong ujhuru jhem ke inflation rate jong ka hapo India jong i menta kala dei palat ya ka khat 100% shisnem meaning katiar ka basongdor me chepsnem shis pa tingka menta kala songdor shis pa khat sau tingka la da pipet tang hapo ka new plusnem kala double ka rate telada ka sarkar ko ong ba kala spend khambun handai ka spend hai kam dei tang na kalan ka pisa wa pila man spend handai habakot pa ngi kwa ban ui hakanu gor kom ken ki spend pila penlut ne man thet ki jing thia khambon pila penlut ne man thet ki machines let's say kum ki CT scan machine ki MRI machine ki ba khambon handai la da pipet shisha ka kom spend ka pisa ngam tharai kan le ka bon na martang ka inflation jong ka ru kala palat ya ka ei ka ba spend ka ba penlut husnam 4000 arpau let's say 6000 crore ha o ar la da kenya ka jo ka pisa ha ne usnam menta kala poi kum 6000 plus 4 crore te la da ki penlut 4000 crore ngami i bakal akiu shisha kata ka jing spending ha po ka health department te ban ong hi bangila penlut pisa khambun mentai ka health department la da shupet himne kanum poi syak po syak madan ken ni jas ma man shu ong no ki bala pau mde bagra ni shushna mangi kani ka socio economic review jong 2025 jong ka sarkar jong Meghalaya hi ka pen i benia ba hi hang ni bawat ka jing kha khun ru na ki sis pa ngot ki long kemi ki ba kha khun tang ba nyo pho ngot ki kha ha po ki hospital la ne ki kha ha ki ka kital bengi khot ki institution lai pho ngot ki kha be hayeng na ki tu ki lai pho ngot ki ba kha hayeng ki om tang 100% jo ki ba let's say don mano ki don ki midwives na ki mano ba pen kha ki ba bon hi ki bre ki pat yo kata ka basic healthcare ru hadu menta ha po Meghalaya jungi tela da fishu omba phila spend kata pisa khambon hane ngim yu i pat ba kata ka jing spend jo phi kakta shisha ne em yo uduk usuk kakta shisha ne em ki pat khamtam chenong kondong pli kidang wan hi ka tu ka jing shitom menta wat ka vaccination ru kadang duna wat da ke ru kadang duna ngam yu i ba man los nam kadang kiu habangi ong ba ka state kala nang kraw ka spa ka pho habangi ong ka state kala nang kraw ke ngi ru ngi kwa ban i ba ka quality of life ru ka de ban nang kraw ke ngi kwa ban i ba ka jing im jo ubri ru kan nang baha ke kam de ban chu ong no tang ma shubun tang ka pisa ka jing ma ka long ba ka pisa ka ba penlut ka sarkar kam lech chu pa ba te ka sa kot bitang hi tu ki khniat ngot ki bala pam lu ki pisa jung hi jong ba khan jong ka pisa jong ka bari ka hok jong pa ba ki la bam ka spa ka pho ka ba ka lech tang shi tu ki banang
bedang ruspa kinang kraw spa ki bedang duk kinang hiar ka yo ka kon pa kinang hiar ka ta quality of life ladang ipet ya ta ka healthcare kum bakalong mentang nasngohi nakalyang ka parti ngidi ban pasngohi ka sarkar ban ngi kentu ye ki balase ka ta budget phila depsna handai pet company shu ye ka e ka ba phidi ban le ye ka e ka ba phimdi ban le namar ba nathalai kal apoi ka pot mentahi ban pet ka chabangi phai ka jing jinjar ka jing system khamtam ju ki pat ki phau kala nang ta shu ya ka imlang sa lang jungi teladang ipet pas se ka education ro ka education ho on ka jing puli ka jing puthi ka de ka bangi sngo ba ki don kam ba handai kumno ka sarkar pan man hakani tang hauni snam man taw snam ru ka sakut betang hita ilai hadar hundus pak crore kata ka spending jo ka sarkar menta ka education lada pipet pat ka basyak khman makanaru us ngatrai nga u honorable CM dingi hapo ka assembly hu na uang baka estimate jo ka education kan datang lai hadar lai pak crore meaning ya ka spending jo ka baka spend man taw snam bari ka spending ban spend nu snam uban wan kan hiar hadu lai pak crore lada ka hiar ka lai pak crore te balik ka education sector jungi kamiyu ada pipet yang ni ke data kap dah pau hi hang ni ngatrai nga hapo state jungi hapo ka secondary level higher education tang kumba khatsau percent deh nak isis pak ngut tang kumba khatsau ngut ki student nak isis pak ngut ki student nak liang ki senrang ki ba continue ban pulih tang kumba arfu arngut nak isis pak ngut nak liang ki kentai ki ba continue ki ban pulih tang kumba khat prangut ki student nak isis pak ngut ki student ki ba continue ki pulih bomod hi babon hi ki student menta kim tre su ban pulih ki la kwa ban mi no naka jing pulih balai ki kwa ban mi no na jing pulih lese ka sarkar kam penlut bah kan haki ki jing don kam ka balese ka ban yarap iki lada pipet takum ki kot ki selaru ngamong ba ngidi ka de ka kamram jungi ban keli lo di barok hai ki jing keli mo man la ka pon nga pet nga phai sedum seneng wat man ki kot man lo snem ki pher si pher lada sukhen men jonga ipuli class 6 menta nga song class 5 nga ade ban len no sa class 6 next year ngarang la em ban penungkam da kajuk kot ke bai puli men ne la da pipet ka syllabus menta man lo snem ki pen pher anda let mamut ban puli da kajuk kot ngamla su ban juk ban puli da kajuk kot namar baro khoi ki kot islam aro khoi ki la pher lut te mo kata ki ka yeng kasam ki me ki pa kin kap thet si thet kot thamai haduk anno ki la ban afford to om fi nga ka education kam ni ban su pher haduk ata man lo snem ba ki khna ki ba puli ki ba puthi ki bleu kim don shu kata ka bor ki ban le thet ki kot thamai man lo snem kim yo shu kata ka jing puli babon tak daw kin sedang ban i sunan sa ka puli ka puthiru te kan ni ka khata ami ke pat wal na kalyang ka sarkar ru kam tre pat ban punut ban pisah kam tre ban om man kentiu shu ya kata ka kot ya kata ka jing puli puthi jadi ini it lightly e banga ngasno ide ban shu on no ki resort ma jong ka jing penangkam jong ka jaj ban riu jungi ka wei di kata ka kot ka khya ka wei di ka puli ka puthi pat ka wei di ka mnu phi penut di ka pisah ka nu ka kom khnang ba ka pisah ka spa ka phau kan le ki pai ba na kini ki lai kan ting pe kat jing pe jungi ngi i ba sarkar ka ya bakla palan bat hapo assembly ring mu i pan ba ka sarkar ka pe benia te kini ki te benta la da phi pai ka dei ken ka hok ban la ngi kili ka tai kili dei ka dei ken bang ngin su thu ba le se nakalian ka sarkar kat nang mi usnam dei ka poverty ka nang kio ka poverty jong ka state jungi nga threnga ka ba publish na tu ka organization jong ka sarkar ka niti ayog ka ong Meghalaya hadu 27.79 arpho hinyo 0.8% arpho hinyo 0.5% kadi kata ka multi-dimensionally poor people which means kadi ka poverty line people arphu nyo yeng nakashis pa yeng kibriu kimyo kakot ka kata kayo kakot ka babyang telada ka long ha kata ka rukom tu super khat ma phika education ru kambyang ka health ru kambyang kibriu kidang taban ka jingduk ta sha e ken kan ya kata ka jaj ban riu jung telada kidang bon hi ki central grants ki banangwan chene to obviously ki GDP kan he telada ka bon hi ka loan ka bawan chene ngam ong ba kum basu ong no UCM jungi ya kan sipang ki saski project phina kan ma ba ka tu ka pre budget discussion ngamben ni to kabyang kita ki saski project ike ulashna kata ka sinking fund ru ka ba ong ba kin siu byang ki loan ki bang niyo ngamong ka turu ka ka pasniu te kabyang lo hi tu baro khat ni lada ka growth jong ka economy jong hi kala dei sisa kata ka 10% kata ka 9% ka ba the sing outrun what is state ki ba khambon ru dei
Nei habakut pat ngim ong kan ba katu ka grot pat kata ka jeng kentiu jong kata ka yok kot jong ka state hi ko wai kam dei pat kan bandai tang syak khendiat keti ka jeng ong jong hi ka long ba habakadam ka grot ngi kwa ba ka wealth creation ka de bandai ya paro hot kan mentakan mentoi yu lada ka state ka ong bangi ruspa andai habo pai ba pa habakut uduk te habo pai ba paro hot pat umyo ko dasa ka ba ka mga sutiang ka long ba khamtam ki khna ki pli jong hi yo ta ka kam ka jam ru ta kan mentoi yu kan spa ka pho bo ta ka la le kan se khendiat keti ta ka tu kam dan yu mentoi te habangi ya tre ka politics habangi kwa te ngidi ban kentiu ya paro hot kan